Hadin ka jing sapriang jong ki kubor ham saya halor ka jing ong ba u MLA jong ko omsning constituency uba Jason S Maulong ulalej ban shim benta sya ka jing ya tho shong kurim ka bala penlong ha ka arpe hunriu bat arpo nyo tarik ubna jun ar hajar arpo ha khana para ha Greenwood Resort. Nakaliang jong ne unong mi khmat na ko omsning constituency ula pensyai pat ba bat pentik na ru ba u klem lej sya ka te ka jing khawai dak bong ru ba ha kite ki tarik nakaliang jong u udon bej hanong ba chelong. Hak ba ki don ru nakaliang jong ipat ba ki lawan ban ya kendu ya u. Bat la ru ban pensisaya kane dak ba pej ru leng ba ki CCTV hak ba uneu MLA ula pensai leng ba ka jing ekran bat uri boy news leng ba ka telefon. Na ka banta ka jing shong shngan jong ipat ba uneu nong mi khmat na omsning ula pha ya kane ka kerwo khnang bakan om don kano ka jing kan tho ka babun jaj. To na du mane hi mo ala yo ekran baki news channel ki bokser ki representative jong ki news channel bokser ti ngala ong ki ba kata ka jinga tho chhe ti nga khamle namar hakat ka ngal na jing tip jonga ka jinga tho pa de ka arpun re ba apun utare ti ta arpun re tanga don hi po office ki bon ki bre bawan ni kendo nga kita ru ki di sakhi ni nong kampung kanu ko proof kan ti apo ka arpun utare kro madon be hieng na khamise ba ka di sing sajan ti ni taru kingala yo ban pensai keleng sodong ki download ki dur ki dar na ka CCTV camera ba nga khamle chitai long kita ki ni ki khubor ba ki sa phriang ki kham te bania kham te ka jin sa ta kalong ki ba susi na mar phi tani se image ma la ban nong mi khmat ne la ban dei ki representative issue ta shu tanish shu punjab buram ki kalong ki susi na mar iba ka ni iba ki ni ki apa social media penting kila shoot tho kham ket ya ka dang ka kot na try ba kum kita te nang ni khmat ki di ban ya mo what shot in tip aba phi na kum ta unong mi khmat beli tin phone nga na phi dan kano ka jing ar ten phi phone nga na yo ban clarify na phi ba de phila sim ka ta ka lin ti ba phin tho bra kham te ke te kalong kai ke bu si ta kande te tangkata hi na kaliang jongiru nama ba midon hi ka jing ba kwa hi ban pen be ki bompat bet mo ane ka jing sadum jongi pai ba ne tai pos kata kali ka jing yuna kam ta jong phi hi mo kan ye bet ta ka kam ka jam jong phi yu to dan bok kan nam dan rak e ke ba pharang ta ka ban nam mi sho ka jing sniu wem tai te khiat kumu nam mi khmat mo sa ko na kalian jong rebonis ba pinai ja short message shagi public panong ba di bok jing pron kam bakala ya ki social media ya ka bajing kong na support sita ka bajing kong an kan ba pai kani ka jing kun ya ka klam mo ja kani ka klam ni te uni virus bolong kuno na ka khmat go mi ba ka jing su thoru ba post ba te hakum kini ni baru ki pajba khabong tang ginang mi khmat ni ki na ka sarkar na pajba hi individually we pi we ni de ban long kita ki bre ki ban I mean same kan na mang ni khun lang te tane mo na dan mano na yeng jong phi ke bayo bolong positive ne badan mano yeng chi ba sha kan tho nin de kin ban ni batang ya ta ka jing kan tho ni tho kumar ni comment kumar ka mistana kalong kum ta habang ni khun ya kan ni khun lang kan we badan ni khun lang ni ai ka ta ka khubor sig pajba ka bolong bang ni de support lang ni ai khubor ka ba hai bro fa ni de ni shu kan tho ni su tho ba ni punyang jing pang nia shapting lot nomor hadu menta bang padio ta vaccine na ka dawai ban jam su tho ki se pajba ru ki se blame su ba ta ni su tho ba mani pada ha ka jing ya ti kum ni ba phi shu kan tho kham tet ya ka e ka dang ko kut na kham tet ya ka jing shisha ti kalong kai go su si ti ngong ni pajba phin dei ba phin ya kuslai kum ga balong menta ni trim ta hi nam ta ki pajba hi bisa ki pajba ki budget ni ta responsibility moral responsibility na kum nong mi khmat bangin fake bangin le bah ya ka e namar kani ka jung ni kon ka shong we hafi ki pajba bangin tre lang ke okay te bat ka ba kani ka ba bu fi ong phi ka ta bu su sa phriang kani nong ba to nang ni sakmat mo ka shwa ba phin tho ka no da tip sha ka jik sha la banjai nong mi khmat la banjai anu hang ni ko hum ya mo ka state jung ni mi hale la banja ma ki la banja ki bot public ki la banja mano ngin dei bang thot pat kat bu chat te ka jik sha te ni dong kam ngin reference ni kum kini ki such you can behavior ba ngin ya tho kulma namar dalong ba ka shupni le ran na punjab buram na namar
kar ki pat ya mat hi hala yang asam ne ki perlok be dan be thanking pat ya sutho yang su ai tai nuksa ba sindian berkat sani para bukut boleh hidup sebesar bukut mah ni tinggi sulang tinggi breu boleh hidup ilut tebdot maki hidup sebesar boleh sebesar kita ni tahi asal yang sunga ta te koble sibon sa kapo jong phi koble sibon ta sa ta koble ta